Kohimen kopara bayik hautrai Jesus Christ. Nginang yusno naka gospel mintakasni. U Jesu ukran yaka jingshi shahani. U Jesu ukwa banyalam yangi shakata ka jingshi shah kaba omdon mano bala banyakun persha. Ladangi Peg binia pat puson binia ya ka gospel jongo ya anis bakoi ngilaban yo I ka gospel jongo don ar benda ngilaban nom ya ki kitab jonge dakishin bad ya ki kitab jonga burom bad ha ka kitab jonge dakishin ngila yo I lada ni peg nado basta ngilaban yo I komba hinyu pratli ki dakishin lempa ki jingle kambala jomu Jesu Christ. Nanda u Jesu udang keren yak ye baro kabat kam kinjam kaban sa yalam yangi shaka buram. Tengu yanis bakuin ukwa benyalam yangi shaka taka buram ke jongo berlai. Bangindup yem hagata ka buram ke jongo berlai. Bangindup treshitong nagabenda ka buram jongo berlai. Namar kane kadau u Jesu u keren yak ye baro kabalang ke jinyade jomu ban ublay upa. Pangilaban yo iru haki jingto hakani gospel jomu yanis bakuen ukren bon ke benda kaba mar persha bat kaba yalam yeni shabane. Ukren shapange jingshai bat hakaju kapor ukren ro shapange jingtum. Ke jingtum kaba persha eke jingshai. Ukren shapange jimpenin bad kaba persha yeke jimpenin kalange jimpen tren. Nanta Ukren shapang bon ki baro kaban yarap yengi haga jingim jongi kalang ka jinge bad ka jingken tai. Ne ka jinge bad ka jimbam nge. Kine kilaban long ka pang kabang ilaban yo I habang iti jiliyo ya ka kitab buram jamu ya anis bakui. Jingshai persha Iaga jingdom, iaga jimpenim persha, iaga jimpentre, bad ka jingidu boleh kaba wanshani lemba jinge persha iaga jimpam nge. Tengit sautu ka jingdom, ka jimpentre, bad ka jimpam nge kalaban yalam ini syaga jingchong. Ka jingshai, ka jimpenim Baka jinge kala banyalam yangi shaka jingim bamjuko. Bagu Jesu kranshai lemba gospel mindagasmi. Don't want give brio kibam tre banyai haga jingshai. Pin ban ke jin yaka jingdom. Ki kam jonga jingdom. Ki kam jonga parte. Ya ki kam banyalam yangi shaka jingya. Dead works. Tekine bahro kilong ki dak shin jonga jingjot haga jingim. Hagaju kado u Jesu on lada ngim tre banyain haga jimpenim jomu Jesu kaba u Jesu kular yani kaya ka jimma kaba ap yani jimpen ren badu Jesu ulahi kai bun ke baro kaktino belai kalonge jingshai kaktino belai kalonge jimpenim kaktino belai kayarap yani ban roy haga jingai lada ngip iya penne ya ka donu jani persha ia kane kaya ka jingma nginsa ia shaka jingjon ngin ia shaka jingdum ban ngin salong ki bri bamnge ia ke bamnge kom dan jakashu habane ka jinge kawan ka kum yanis bakoi kawan lemba ka jingi kabangi don namar ni ongro ka gospel jongo yanis bakoi kalang ka gospel jongo jingi Bad kadbang idan yid yaw Jesu kaya ka bananja hapojangi ngin sanang roy haga jinge ban ngin salaban pedian pura yaw Jesu omde manga babishar yapi Henry ka ktiin ka bishar u Jesu kadbang Jesu dan ki kaya ki apostol kila yo itang yaw Jesu kumubrio Like no kato kat nangut lastan ban pla ba melong kulo belai ba melong mesaya melong belai ba in Henry bona preng joki ki isi au Jesu kamda mena ke liang jogi ju kila
isi yaw Jisu kila kendai yaw haba Ukraine ba upa jona ba nilong kawe ba kibru kiyong Ukraine ben namar bale kim shimla pediang yaw Jisu kumubale kiyoi tang ke jinglong ubri habu ukun jongo Joseph na Nazareth kane kalonga jimma kabalajia haga jingim jongi bungi ju ko himen ko para bun sin haga jingim jongiru kane kalonga jimma kaba ap yangi ladang nim yaw Jisu kumubale nyenum komu yaw but ngin hiar nakador ngin hiar dor but ngin hiar nakakerdan don buon di kristan haga dega juk kaba menda ke balong ke bahiar kerdan kilong ki kristan ke balahiar naga jingir utrai but kilong ki kon ke bala pensioniyo yalade da ka babbe yaga jinglong jonkene ka perte taminda kae ka bangi de banle haga jingim ka jongi kae ka bangi de ban trang haga jingim jongi ngide ban kam id yaw Jisu tinaga daga daw yanis bakoi uhikai ni barabo ballong ke bayi yaw Jisu ka jingid ka pendrong ya ka jingay lem konta kai ka jimma ka ketin kan bishar yani ha ka jing bishar kadu ka ketin hanne ni barang ite ka ketin bade Jisu ka ketin kalong ubele Jisu le yo ya ka bor namaba ubele ula ya menjur badu ubele ula penkam di hawu ya ka bor ka itiar ha ketin baula keren nagadagada kaktino bele kalong kaba ai jingim kaktino bele kalong kumga white lang arlian serti u Paulus bagudu on namar bele kaktino bele kade Jisu kaktino bele kalong jinglong u bele kaktino bele kalong kaba im but kaktino bele ka bishar yani ha kasni kadu ha ka jim bishar kadu te minda ni don kam ban penim ya jingim jongi bon ikon hagenega juk minda kimju pule ya ka Bible kimju puson na ka Bible kimju prashang ban sautu ya ka Bible kimju prashang ban sautu ya ka tinu bare kimju prashang ban wat ka ka bau Jisu la karen na ka minda jongi krambang induk la ban pin bhai ka jingim ladang ngim le ya ka ne ka jimma ka ba ap yangi kaddu kadvai kaketin kan penrem yangi kaketin kan bishar yangi kabamul Jisun bishar yangi namarba ngim shimla shimkia ya kaketin ladang ilong ikon ba shimkia ya kaketin ngideban puson yalade kakkum ke jingshai pat ke jimpen shai kawan na ka shindur jo Jisu kabangi pule ha ka gospel kumno ngideban em buon aparen jongi wat habang yusno buon sin ya ke gospel bakaran hangi bahikai hangi ngimju ngim treban kala kabamut ngim treban penpe de jingim jongi ngidang im shikaju ka jinglong kane kan salong ka jimma iyani kane ka jinglong jongi bam treban kala kabamut bam treban penpe ya ka jingim bam treban yino ya ka pop kan long kada kashin kadao jonga jimbishar penrem yani but jimbishar penrem kalonga jing ya ka jimpenrem bam chukut yani ko himen ko para kat kom ka jimpen shai jonga ne kaktin tongin puson yala de ha ka penta jonga jingim ayu kabangi deben penkala bat pendemai lem komta kaktin ka a ban bishar yani ko Jisu bi kerku kardo yani yarap yani ban kam id ya kaktin ban kam ti jilib ya kaktin ban im ya kaktin ha ka jingim ka joni krampa ngindup light na ka jimpen rembam chika en ya ro yaw trai Jisu Christ